Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei phi baroh, kine ki long khubor mynta ka sngi. Arngut shijur ba la tip kyrteng kum Abdar bad ka Itei kiba sah ha Kfar Aza ki la duh noh ïa ka jingim ha ka por ba ki ïada ïa ki khun jong ki na ka jingthombor jong ki lehnoh Hamas. U Oleg Vashnyakov uba sah ha Israel u la buh ïa kane ka jingjia ha story jong u hapoh Facebook. Baroh kine ki shijur ki dei ki army officer na Israel kiba la shongthait bad kiba la don ruh ïa ka tiar ïa siat ha ïing jong ki. Katkum ka jingtip ba la ïoh ha ka por ba ki lehnoh Hamas ki wan sha jaka ba ki sah, kitei ki arngut ki la ïaleh katba lah ban ïada ïa ki khun synrap jong ki kiba don tang 10 bnai. Kine ki arngut ki la buh ïa kitei ki khyllung ha ka kamra ba long shngaiñ na ka jingmynsaw. Ynda ki la buh ïa ki khyllung jong ki ha jaka kaba long shngaiñ na ka jingmynsaw, kitei ki arngut ki la ïeng pyrshah ïa ki Hamas bad ki la aiti noh ïa la ka jingim ban ïada ïa ki khun jong ki. La ïoh jingtip ruh ba ha katei ka jingïakhun jong kitei ki arngut pyrshah ïa ka Hamas, ki la ïoh ban set ïap haduh hynñiew ngut ki lehnoh Hamas bad kitei ki arngut ki la duh noh ïa la ka jingim.